blay pi baro shka thup khubor jungi kadon Bosco Media Network. Kimat ki ba kongsan mentaga sngi kilong. Rai ka school ba North Eastern Hills University ban penlong ya ka Common University Entrance Test nak bantaki undergraduate. En penyeng rasong katanat mati thau ba dairiti ka Sarkar Meghalaya ya umot laidong sa kenmau hatengkong ka State Central Library Shillong. Penlong ka Bouncers Association of Meghalaya ya ka late Kennedy Warlarpi Memorial Award. But Kladno Menteri Rangba Barim ka Meghalaya uba J Dringwell Rembai. Tumantang ni apaj ki khubor ki ba khambania. Ka school ba North Eastern Hills University mentakasngi kala shimya ka rai ban penlong ya ka Common University Entrance Test naga bantaki undergraduate programs jong ka Central University. Ya kani ka rai la shim ha ka jingalang baladon lang do Vice Chancellor ka Nehu u menteri ka tanat ka tho ka pule u ba Lakman Rumboi bat ki principal ba pher jong ki college. Ya kani ka jingalang la penlong ha multi convention hall jong ka Nehu. Habakran hakila pathai khubor hikat tu kani ki principal kilaong bakim sngo hun ya kata ka jingshim rai jong ka Nehu namar ba hakani ka jingalam shimlala ban batai benya kumno ban penlong ya kani ka Common University Entrance Test. Of the curriculum is more or less same, but I hope that it will not be. It will be a big. In the mind of the student, there will be some problem, but I hope that they could overcome it. And seeing this trend, we also from the state government will see in the next 1 or 2 academic session how to go with it so that the student should be competitive. As we have seen that the Meghalaya Common is very proactive how to help the student. Kumbagalong mata first preference kalau di bapa seperti itu video preference admission atau undergraduate studies of colleges affiliated colleges tiba kaneka tiba kanigu berang apa kanigu ikini kimi pat kadang ka tapos supo nama kapawan na supo kalau supo kalau ba kadang ka cut off marks itu maybe 50 or 45 marks itu di bawah pass Isutu hi bagani kari balong mandatory ya baru kenapa tiap Umot sanam juki klawat kari naga jela Meghalaya utirot sings ukiang nangba bat patongkan en sangma kin sayang rasong daka dur bapu baping shu andala shna do udurmot barat ba hasenda jong umat laidong ha State Central Library. Ban penurlong ya kani ka jingtmu lasdang ka jingjurep da uba Sanbor Shulai Menteri Mati Thau ba Dairiti Arts and Culture ha ka jinga dan lang jong ki kher ki mer na katanat Sarkar Mati Thau ba Dairiti uba Frederick R Kharkongor Commissioner but Secretary Arts and Culture but Kong WAM Booth Director Arts and Culture Government of Meghalaya kan tubru ya u bari ko rangba jong ka jela ba Rafael Warjri ha ka bala IT ban shnador ya kita ki durmat pathamai Ila iyo cuma mentang ke first fees lai pulak tiba Rafael ila sedang ya dengan kam but ila ai por lai benai ba independent no te kenang ba dengan pensuk nomor ba idon ru nagiseng bahalang gibabun gibajuan ni kendu ya nga te hap nunu kipual ka sigi khan sigi yap jogi klawat ki hap riyang dolan ban bu sentir kay gabangi experience na kanakala last year for bangi ya bu sentiu ya babu susotham kasngi yap yongu de kihapan kibabun giseng mahalang kiwan ban ya kan mau buram de kemudian take lots of time nomor ba don tang way de kumkinde ingila ya perkhat ru badi ba Frederick ngin senaya discuss what jong babu susotham ru Siyate siya nang parungin sa initiate ban bu nalor ni kini gilay lately ang teru bagin bu nang ba ndadun atli kan kampun sup isang bahalang ang tur gila ban bu stay siya nang gila bu de kanlong gi ban sa jing kan mau bakan long ke center kam tamo ko silong ba ki life size statue ni klawat ni himdon tabenta mentakan urlong no ka Bouncers Association of Meghalaya Kalada penlong ya ka late Kennedy Warlarpi Memorial Award Arhajar Arpuar tangya ki dekot jong ka BAM Henry ki balong pat ka jingwan ra nam ya ka Meghalaya. La penlong ya ka ni ka award program ban kenmau ya u Vice President ka BAM u Kennedy Warlarpi bam kwai hadwaru blai kum ka jingra ke pendon buram ya ka lengkhu sniyap besisnam.
Dia mentah pat hari cintai tengmai ni persiang ba ngin ailah no ba borok ki gym tani ki risimet ki badan sap dan pong manile ini ka musling kini sim mentah kenapa kan long kum kowi kan lat ban ben i ba ka amsling ka de ka wi ka pentah jam sport ka ba borok ni yo ban sim talang naduk ki samla iramba ki kentai manga thai pilai tip bon ki kentai lawra buram ha ka jala jeng ka musling tikani ka kabu ka bangkwa ban benar nambak ni ka office badan prom tepi Philip jingi ngan try bat nganget ngin nang yok fan ban penbha ban kintiu ki samla nang khuni la kai kunti bat komusi ong no wala ka de ka jing la kai ka bompat affiliate bat ka olympic lene mo olympic game le ka basutana menta kala long ka profile kala min kini ki PPL te kini PPL nganget ta ka jing ya long long kanti kita ki Bollywood star manget kan long no pat kalentia jong ka jing kamai ka ji ne kalentia ban ketiu kena le si bakin yo kalat kamai ka ji ka ba kan nyerap om tan ki sem de kan nyerap pat ya ki kena ban MCM bakin don sim shishu le kai ka ji le kai am sing Menteri Rangba berem ke Meghalaya uba JD Rembai ubala mi khmat ya ka jirang assembly constituency la bonwan ula khlat no mentah kasni Hakajing patai khubor jong Menteri Rangba u konrat ke sangma ula ong ngapang kadok nuot ban sngo ya kajing khlat no jong Menteri Rangba ba menshwa jong Meghalaya uba JD Rembai uni urang ba ula no ya usenyang barat ba na benta karoi ka par jong ka jela ai ba ka mensim jong u kan yo ma ya kajing sup lakai uba JD Ringwel Rembai haka arpu hnriu terik urisau kharkhandai spa lai phosau ya uni urang ba latip kum uwe na kinong ya lamba kensai jong ka jela Meghalaya Ulalong Menteri Rangba jong Meghalaya haka khat santerik ujeleu hajar hendriu hadien ka jinghyar Shukino jong Menteri Rangba u Dr. Didi Lapang. Uba Rembai ulawan na kayeng ka baduna kayo kakon hendrei na kadaw jong ka jingtrei shitom jong uhi shimet ulala ban pendap ya ka jingpuli BA na Shillong Synod College da ka palit kelas haka porjan mit. Hadien kani ula pendap ru ya ka BEd ka jingdon jong uye kini ki artili ki degree kala plelat pleren tiu u banlong u headmaster jong ka weka school sorkar uni urang ba Rembai ula e no shadien ya i kurim jong i kong pegimon pathau bari ki sangut ki khon badaki tu ki khubor ngila poisu ka pakun tat hadu banginde shambyang khublei shibun